Tao nga ay kablay pi barok ki perlo ki jinga ki papet ini ka video ha ni ka por ka khobor ka jomblay ka mga kwa man bensingaw apneng pi ka badon kam yang ai pi ka bangile khamtam hagini ki singi ki bakhadu ki singi ki bangiyo iba ya ka ai ka bo Jesus Christ ula kren na ka tin ka jomblay ki la jia manta la pendep ban onyat pendep sho na kata ka daw ka ai ka badon kam yang ai pi bangile ha kum gini ki singi perlo jinga ka ai ka bangidai man le Haga jim jungan spi kebaman legasi. Kamtam yaki balak priang yu Jesus Christ. Kamtam yaki balak mat yaki jimpenim. Namta jumpi ki balak mat yaki jimpenim ngakwa ban oi pi plok jinga ni kapor kebamta. Jesus Christ ukwa ba pin le yaki ni kapor kebamta. Natip don sibon na pedang jumpi ki balak priang yu Jesus Christ haga jim ki balak shem yu Jesus. Pidon apa dan gajing terang gajing seliang ban singap ban syak skor keketin gajong blay. Pat ka ai ka badon kam ya pi bagi ya ka ba yang ai pi bagi ngin le ha ba kum kini gisi ba khaduk ka bangi em. Yo le sidon apa dang jipi pimpat pediang utrai pediang ne utrai kini gasngi khot karpat ne just kres ngai diga donut plada gasintur ba jisu le ya palar gadeng pna la pen mi pat u gasi ka balai ngai diga ne pediang ngai pinyo ga jimpinim on pinim diga mensim ka bayap ka jong pi ki pro bisinga. Kaya ke badon kambing ya ke bangin le hukum gini gisi khaduk galong philap ban shem ke gospel ke mulukas ke nong ba art way ke khot ke ba live saw kumju ru ba live riu ke ktin ke juble kong kumne namar kata tu sumari le de yo kumnu bagi dok nu jong pikin singokhia daga babam lolot bat daga babu ai bat daga jing kuslai perthai bat bakata ke si kan lap kendit ya phi kum ke jing riam Kabadon kami ngai pi bangin le hakini gisi khaduk kalong bangide banda sumar bha ngide banda sumar bha yo baga doknu janga jpi kan ngop ha ke gi basniu kan ngop ha jingkwa lalot ha jingkwa lalot ki babun jaj ha jingkwa lalot ha ki babun rukom ha jim ga janga bar ga jongpi ngide banda sumar bha yo bangi buaj ha ke gi bakan japar thai yo bangi buaj ha jing dikyat yo bangi buaj ha kitin gi thli yo bangi buaj ha ke Kajim jungan spi ke baman legasi. Bat ngide ban sumar ba. Naga jing kuslai perthai ngi kuslai nam ta ke barok ke bangim yo kajim bajingi. Ngidon kam ban sumar ba naga ni jing kuslai perthai. Habong jing kuslai perthai kemut bangi kuslai nam ta ke barok ke bangidon kam kajim bajingi. Ka bangi dei ban yo ka bangi kwa ban yo kajim bajingi. Pe yo le se ba ngi kuslai ba kata kajing kuslai jungan spi. Kan yalam ngai pi se kajing jot. Bat ngin kendit no kabadon kami ngai pi galong bangin sumar na kini ki bahagan ga perthai ga bangi em kat khot ga bala phen ru ko ong namar kata tu syarai pi halaga sngi da ga badwai ba onyo neu wi pi ga babit malai na kini ki baro ki ban sajia bat man yeng ha khamat u khon ubru don kami ngai pi bangin da syarai ba ha ga jing duai ki pro bisinga ngide ban da syarai ba ha ga jing duai namar da ngim syarai ba ha ga jing duai ngin hap ngin or ngin kalon Gajing le ka bangi day ban yele usaitan ka day gajing duai usaitan umkwa ban bangin duai ki pro bisinga usaitan ule de babon jai ki buit ya ka ban pundunai gajing duai gajinga ka jongpi naga ta daw ka tin jumle ka ong to sharai ha gajing duai sharai ha gajing duai bangin yo ban like nekta ki baro ki ban sajia ha ga ga berthai ha ka ta gajing jinjar ba ki pro bisinga gide ban da sharai ba ha gajing duai ka tin ka jumle ka ong ar korin lanong basan ngat khot ba kandai bat ga bispyo nabakum taru ngiyele teng no malong ki ba pensingo ba yu langi syongsa lani ngiyele no kabadon kam ngai pi kabangi le hini gisi ba khado gadai ngide ban yele teng ban pensingo ba yu blei lakum no ngiyele teng ban pensingo ba yu blei ban le ga monju ban yai be sprang ban pensingo ba ban le ke ba pensingo ba yu blei namar dei tang kata ka balak ban yalam ngai pi ka balak ban penhun ni gini menciem jungai pi bat penhun yo blai ngide ban dei le tang ban pensingo ba yo blai kat khot ka ba shipeu ko ong namar ka dei ban penyang ngi baro khamat ka jing shong bishar ukres ba wei unyo diang halade ya kita ki ru bale haga met ju kat bakum kita ba ulale labha lasniu namar on penyang ngai pi haga si jong jing bishar lo bisinga on penyang ngai pi hakata kasngi bat kat kum ga jingle ga jonga spi kat kum bangi im kumta ki lo bisinga nginyo e ganong kumta an ai ga nong ngai pi
Larang im kata gaji im ka ba pensgo bahai oblay nginyo. Larang im kata gaji im ka ba sumar ba na ki ki jongan ka berthei. Nginyo ban chong ha jaka ka ba Jesus Christ ulap ning kre namta junga ba jongpi. Ka ktin ka jomblay ka ong shu no Hebrew lanong ba spell got kot ba life san ba life nyo. Namar kata wat bread no pi ya kata gajing slur jongpi ka badon ka nong ka ba khrau. Kamde yang ai pi begin bread no eta gajing slur ka bangidon namta o Chris. Namta o try. Ngide ban yat be shaprang ban bat scam. Ya kata gajing slur ka ba ulabu ka donot ka junga pi bangin yalap ka gospel. Namar ka don ka nong ka ba khrau ka pro bisinga. Kadkhot ka balai penru ka ong namar pi don kam ya gajing ya sha baba pi le ya kamon ublay pinyo diang ya kata gajing kular. Kadkhot balai penyo namar satang sibit uta ubawan unwan bat unum pentut. Don kam yang ai pi begin ya sha habangile gamon ka jong blay. Namar ngin yo kata gajing kular ong ka tin ka jong blay. Satang sibit uta ubawan unwan bat unum pentut ka bisinga. Habakum gini gisi KHATDUH ka bangi im ka badon kam yang ai pi galong. Banginda long gibri go ya sha habangile ikamon ga jong blay gide ban pen i ga jing ya sha jingi kat pala gide ban ya sha ma habangile ikamon ga jong blay namar ngin yo eta ga jigular kata ga de ga bangide ban le ga jim ga ji pro bisinga ar petros lanong ga ba la gid khot ga ba khat saw pakhat niu bat pakhat pra ka tin ga jumle ko ongkum ni nabakum ta ko heb be haba pia khmi lenti yakini ki ege ro to persyang smart Baon syam ya pi haga jingsuk ki baklem tok bria bat ki baklem te pop hakmat jumu. Habangi ya khmi lenti ya kata ga jing rong no ga jong Jesus habangi ya khmi lenti ban yo ban lech kata ga jaka ka ba ujisu lapen kret namta junga jong pi ka ga badon kam mingi kilong lo singa ngide ban persyang smart ban le ga mon ga jong blai ban pen singo bahai oblai khanang baon syam nya ngai pi haga jingsuk ki baklem tok bria Giba klem tay pop ki polo bisinga ngide ban yale ban pensingo bahayo blay kanang baon syam yang ai pi giba klem tho bria giba klem tay pop giba don haga jingsuk ko jong Jesus Christ namar kata ma pi ko heb be haba pi tip alpa ya kine ke gero tudo sumarno yo ba habala rongno lem ya pi bat kata ga jing ya sakama jong kita ki bomman pinda hapno nak la ga jong ke jing next kami habangi khmi lenti ya kata gabdeng ga ba Jesus Christ ulap mekret namta jungan spi kabadon kami ngai pi kalong bangi dai banda sumar baha yo bangi syak rang no ki eke gijong gane ka perthai yo bangi ai sakmano ngide banda sumar baha ki pelo bisinga habakum gini gisi ba KHATDUH ka bangi em gad khot ba khat pra ka ong rai tu pindang roy haga jing ya ia bat ga jing tip yo try bat unong penim jungi Jesus Christ ha u tu on long ka burom mentaru bat hadu ka sngi ka bom jukun kabadon kami ngai pi galong ba ngide ban roy haga jing ai gi jong Jesus Christ ngide ban roy kar hai man la gasi haga jing ai gi jong Jesus Christ ngide ban nang roy haga jing tip ru yo ni blai uba manga ma pi ga bang shukri ngide ban da yai ne ban shong hagi jat jong barabor kanang mainang roy kata ga jing tip ya u Jesus Christ ubalong try jong ga jim ga junga bat ga jong pi bro bsia kabadon kami ngai pi ga ni gisi gi KHATDUH galong idon kam ban da sumar bahag pro bisinga naki eke gi jongan de kabarthei idon kam ban sharaya ka jing duai idon kam ban check bhai la ga jong jing im yo badon kanu do ga jing tho bria idon kam ban pej bhai la de gi pro bisinga namar stang sibit ubawan unwan unom pentut ong ka tin ga jomlei bat skam ta ga jing slur ga badon hapo ga donur ga japi ha ga jing ga japi ya be shaprang le ga mon ga jomlei pinyo i pro bisinga pinyo ban pois ta ga jaka ka ba Jesus Christ la pen kret nam ta junga bat jongpi u blame gorku